Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Bangladesh Nationalist Party kalajab Kput kabalong benta nakalai benta ha kasngi thoding Hadien bala dep banyo yakivut Hadien shisnem shiteng kajingmi kajingklumar bandawa penhap syuki ya ka menteri rang ba'du barim ka Sheikh Hasina ha kajingki hausnem hajar apusaw kajingkan kabathamai kala ai ya ka BNP bat ki paralog jongka omduna ya ka arspa khat artali na ki arspa khandai tali ki syuki katkum ka khobor bala ai da ki TV hapok kari Bangladesh ka kenhun persya Jamaat Islami bat ki paralog jongka kila job hanyopau tali ki sid ha ka Jatiya Sangsad lani ka yeng dorbar jongkari Bangladesh ka Jamaat Islami ka bade ka Seng ha Bangladesh kaloong ba ha kasngi nyo vote ba ka don ki jingkili ki bakhya halor ka jinglong jingman ha ka jingpen bana ya ki nong job shisngi Hadien ka election ka bala depth have vote ha ka khat artarik mentau banai ka BNP kala ai Khublei ya kari India bat ya menteri rang ba'du kari Narendra Modi ki bala itu ya karai jong ka election ba jong ka Bangladesh bat kermen ba na ka jinge dei hapreng kini ki artali kiri kan nangklan hapo kani ka sarkar thamai habaya kren bat udkhot jong ka committee jong ka Bangladesh Nationalist Party bat unong penyat bahakmat na ka benta ka election 2000 apun riu u Nasrul Islam Khan ulo ong ba ka Seng ka sngauthu ya ka jing ithu jong Modi ya ka rai jong ki pat ba ka Bangladesh ni ai Khublei ya menteri rang ba'du kari u Narendra Modi u bala ai Khublei ya nong mi khmat jongi u Tariq Rahman kalong ka bakraw bakari senchar pat ba ka dei ban ithu ya ka rai jong ki pat ba bat u Narendra Modi ule ya ka ni ai Khublei ya ulo ong ngiru na kalyang ka party jongi ni ai Khublei u bat nginget bahapo ka jingelam jong nong yelam jongi u Tariq Rahman bat ka jinge dei hapreng kini ki artli ki ri bat ki pat ba jong kini ki artli ki ri kan nangkhlan ulaban rap kumban chupen kan mau u Yunus u balayalam ya kari Bangladesh kabadan shispa anyo pho million ngut ki briu nadu bala khallam ka jing sanchar jong ka Sheikh Hasina kabakhat sansnem kalakut ha ka jingsha penhap syuki jongka haunailar arhajar apusaw na kalyang Yunus ubala senchar shipor ya kari Bangladesh ulala ban penlong ya ki election syariyeng dorbar thawan kari Bangladesh ha ka khat artrik menta ubanai bat ban pen bana ya ki nong job menta kasngi ka khat lai trik uremphang